Naduh ka Brazil sa ïa uwei u rangïalehkai kata ïa u Raphinha ba u la ngat noh ha ka jingmynsaw ha ka jingïalehkai hynnin ka step pyrshah ïa ka Haiti. Ha kaba katkum ki khubor ka Brazil la ong ba u Raphinha u hap ban rest kumba ar taïew. Kumta lada jia ba ka Brazil kan qualify sha ka round 32, kumta na ka liang jong u Raphinha u lah ban mih madan sa tad ha ka jingïalehkai ha ka round 32 na ka bynta ka Brazil. Katba ka Brazil ka la pynbna officially ba u Neymar Jr un sa mih madan ha ka jingïalehkai kaban sa wan kata pyrshah ïa ka Scotland ha ka step jong ka 25 tarik ha ka por 3 shiteng mynstep. Kumta ka jingpynbna jong ka Brazil ba u Neymar Jr un sa don ha ka list na ka bynta ka jingïalehkai kaban wan pyrshah ïa ka Scotland ka la pynkmen ïa kiba bun balang, khamtam ïa ki fans ha kylleng ka pyrthei ban ïohi biang ïa u Neymar Jr ha madan ïalehkai ha ka uniform jong ka Brazil. Kata ha ka step jong ka 25 tarik ha ka por 3 shiteng mynstep. Ka Brazil mynta kaba don ha ka Group C ka la khur 4 point ha kaba ha ka jingïalehkai kaba nyngkong ka la ïakhaid bad ka Morocco da mar 1 kol. Bad ha ka jingïalehkai kaba ar ka la pynlem noh ïa ka Haiti. Kumta ka Brazil 4 point, ka Morocco 4 point, katba ka Scotland 3 point. Bad katkum na ki khubor jong ka Brazil la ong ba u Carlo Ancelotti u lah ban pynmih madan ruh ïa u Endrick ha ka jingïalehkai kaban wan pyrshah ïa ka Scotland. Ha ki ar tylli ki jingïalehkai kiba la dep na ka liang jong u Neymar Jr u khlem pat mih madan satia na ka bynta jong ka Brazil. Kaba la mih ruh bun bah ka jingshah kren jingshah kynnoh ïa u Neymar Jr ba wat lada u don ha ka list hynrei um pat lah ban mih madan satia. Khamtam ka jingkyntait jong u Carlo Ancelotti ïa u João Pedro ba la kynthup noh ïa u Neymar Jr ha ka squad list. Kumta ha ka round kaba lai, ka jingïalehkai kaba lai jong ka Brazil ha kane ka group stage kata ka sekhuin pyrshah ïa ka Scotland, ngin sa ïohi ïa u Neymar Jr ba un sa mih madan na ka bynta jong ka Brazil. Katba haba phai pat sha ka jingïalehkai mynta ka step hapdeng ka Ecuador pyrshah ïa ka Curacao. Da ka jinglah ban ïalehkai bha jong u rangap kol jong kane ka ri kaba don tang 1,50,000 ngut ki nongshong shnong kata ka Curacao, ka la ïoh khur point nyngkong ha ka FIFA World Cup da kaba ïakhaid noh bad ka Ecuador ha kaba ym don ba ïoh ban thep kol. Ka Ecuador ka la ïoh lad ban shoot haduh 29 tylli, 15 tylli ki shoot on target. Hynrei u rangap kol jong ka Curacao u la lah ban save ïa kine ki 15 tylli ki shoot jong ka Ecuador. Ha kaba ka Curacao ka la ïoh khur 1 point ha kane ka World Cup kaba dei ka point kaba nyngkong ha ka FIFA na ka liang jong ka ri kaba rung nyngkong sha ka World Cup mynta u snem, kaba don tang 1,56,000 ngut ki population. Katba ngin sa peit sa ka jingïalehkai mynta ka miet hapdeng ka Spain pyrshah ka Saudi Arabia ha ka por 9 shiteng mynmiet. Khublei shibun.